Banyalait no na iba iye ijong pi kalong ka ba kalong ru ka ba mat kamno anle pis ngawru ba phimla sho ban yo ya kajing tengan kamen siam tang ba phinla hang ne ki don san tli ki ba phila ban le ban yo byang ya kajing tengan men siam ka baning kong pediang ban ma ya ka tang ka wei ka ba phila ban le ba ya jakman ha kajing ya lain na ki ba iye jong pi ya sha ya kata wat pen ku ma jing mut ya la de sha ba ki ne ki jing song si jing pa do non bat ki wei kin sa ja suki pasuki amar ka don ka por ba pen song ba ka don ru ka por ba pen song si na phi sngo kwa yam ka ba balan amar kan pen lai lot ye jing sngo ka ba ar pen le jing mut ya la de hadian bala ya lai no na iba ie ngi ju klet no ya la de kum no ban em bat kum no ngi long le ye ki ba phi sngo tanan pi par khat ha oi teng amla ban le dur ba kan long ta tang ba ong ya phi le chak jaka restaurant ka ba phi sngo tanan ban ba mi ki bam ki ba bang pi le chak gym pi le exercise pi la ban mare pi bo ya ka thong ka jong pi thiet ya ki tu ki chan ki ba pi la ya biet baro shikata pi pelut por ba ki parlo ki jong pi la ban di wine pi la ban bam popcorn pi la ban Peit TV ki enjoy pi par khat bha ya la de ka ba lai le ki ba thamai pi la ban let hi kai tem jing rwai pi la ban let shaki yoga class ne pule ki jing ya tho khana ka ba pi la shubo baro shikata menta pi don ka por wat ke ka ba pi sngo tanat pinsa kin do ru ki breo ki ba thamai ka ba saw let shaki ba hayeng ne ki parlok ki ba hayeng mat ki parlok ki don na ka daw pi yarap mar ka liang haba i parlok pi ru ila jumat kum kania menta kra de sa kapali jong ki ban pentingan ye pi ki parlok ba shisha ki de kita ki ba ie bat kershan ye pi ha kano ka khilip man bat ki pelut por bat pi shem ka por man pelut bat email ipa lane email ipa ne ki henban ki para pila ru banyarap shet yaki pila ru ban shet ka jingbam na ka banta ki bahaya nga sam jong pi pa penya bam lang kabasan ya chakman ngan shi ong ye pi kan pila ban delete yaki number phone pila ban thang no iki dur pila ban delete no iki dur lane ki bapia text nai call block no yaki na ki social media baro ki ba phidon kam menta ka de ban jingai banya light samla kapen mong ya ka jingmut jing perkhan bat lada phidang ken do ha kane ka por kamen siam jong pi kan chempor man tengen hadian ba phila yo ya ka jing kemen man siam philet kai bat ki parlok sha ka bayat tam ya shat smobha phin sakendu byang yeno lani ita ibreu iban wan ha ka jing em ka chong pi banya lai ni ba iet ka palan tang ba kam dei pat ba ka perthei kan wai no ha ka jing shisha ka dei ka jing sedang thamai ku play shi bon lada pis ngau tanan like but subscribe